Ïa ar ngut la ïa thiah ni wei dang. Teng teng ki dang kiba dang ïoh twins tang ar ngut te ki dang dei kiba long dam dok. Lai ngut. Lai ngut phi ai thoh phi. Na long ka bor phyllaw Blei ke. Blei. Ata. Kine por kha ki ïa ba ki shait khlaiñ. Tang ne hi na ba pang. Ar ngut shait khlaiñ. Ka mut, ha, naduh dang kha ka mut i pang ba haduh mynta. Ka la ka mut shu la pang la rai ICU ben. Naduh bito hi por ba sumar bito ba jur hai. Sumar de sumar ka ni ti ken sa ba duna kilo, du 1 kilo 60 gram. Tapi dan kini 2 kilo 70 gram ni lah sa gram. Ka mut tang. Ka mut mynta ruh da dei shitom ha ICU. Mynta le. Hadien 2 bnai sien lai sa ICU ba sen ra. Ti gari. Te paralok mynta ngi la don ha kane ka lynti mo ba ngin ïoh ai jingïarap ha kane pat kawei ka ïing kaba don ha ka shnong Madur kaba lehse na pdeng jong phi phin la ïohi mo ïa kane ka namar ba ine i kong i la paw ha social media ba i ïoh khun synrap ïa lai ngut mo, shi sien kha lai ngut. Ne ka ïing ba i sah. Te kong ha kaba nyngkong hi ngi sngew ba ngan ai kong ka dam sha U Blei Trai Kynrad hi mo ba la plie kane ka lad, kane ka lynti, kane ka sngi ba mynta ngi la ïoh ban ong ban wan ïuh kjat wan peit khamtam ïa kine ki khun ki jong phi mo. Ka dei kaei kaei kaba long ba ngim pat da kham sngew pat te ban ong ba shipara lai ngut shi sien kha. Te hadien ka jingphone jong i kong ïa ngi te ngi sa sngew ba ngi donkam te ban wan peit ïa kum kine khamtam ïa kine kiba dang rit, khamtam ïa phi ruh phi ong ba mynta don kata ka met koit ba khiah. Te sa ba dang don kine ki khyllung ba rit lai ngut te ngi sngew ka jingjynjar katno, no. Ynda kiba ïoh twins teng teng ki dang jynjar te phi lai ngut shi sien ïoh. Te to shu ïathuh ïa ngi khyndiat kumno phi long kumno phi man mynta. La kham khlaiñ. Te ka ïa ka kine ki khyllung baroh khoit ki shait ki khlaiñ. Oi, ne barit da khlaiñ. Tang ïa long shu tip tang sha dam na. Long la ong ïa doktor ban phah sumar ne ban leh kumne kumta. Dang kong duk lai jin sa start. Ni ho shi 2 tarik duk lai jin sa start. Ni bnai ba nyngkong. Duk lai jin sa start. Check ki spa si sa ba na check. To sa spa si por duk hari apa ya. Apa ya? Te lo na por na check up te man duk lai spa si. Te phi pat ïa lade phi khlaiñ beit? Te nga sngew khlaiñ. Na tang ba high BP. Oh, high BP man ka por. Oh, ha ka por ba i phone i kong i ong ba wat ma phi ruh te phi don da ka pdeng jingpang jingshitom i ong ba shit pulon na ka por sha ka por ma. To ka dei na BP. High. Te Ni por kha ki ni ba ki shait khlaiñ. Tang ni ni ba pang. Ni aru te sa ki ni ba sa ba pang ba sa ba si. Jadi dang kha ka pang ba. Oh, ka mut shu la pang la rai ICU ben. Naduh bito hi por ba sumar bito ba jur high BP. Dang duh 8 bnai. Em ra pynbiang 8 bnai bi. Te wan dep sumar te ong ki la jia dang duna kilo. Hal duh ai pdem pynle ngut na sa. Te sumar ngut phah duh phah lai sa Nasareth dep sain kot sain sla la Nasareth. Te wan da por te doktor hai andar jur high BP. Te ong kin ngi thaw de boi te lifestyle jam chiu use te luti kamon kamon. Te sumar ba hani te thoh thoh la thoh luti ka ïoh pdem ki lung na sa. Sñiaw kat sumar te shipon ïa duna ka spah te. Dep ne te sumar dep sumar ka ïa ti khian sa ba dang duna kilo ruh 1 kilo 60 gram. Te pdem kini 2 kilo 70 gram ïa lai sa pdem. Te ka mut mynta ruh da dei shitom ha ICU wei. Mynta le hadien 2 bnai shisien lai check up sha ICU ba shen ra. Ti gari. Te kini te naduh ba mih na hospital na shisien la ba check up. Lei lei de. Te tang ini gari naduh ba la. Shitom beit ma ka por. Kumno pat ka long ka bam kini ki. Kata da ai de cha. Kine te mynta ar ngut kine mynta ar ngut kim dih dawai. Oh, ki tang dih dawai vitamin kam tu, hospital da dih tang dawai kam tu haba pang jyrhoh pang ingdoh kam tu. Ïoh don jingshit ïa ki. Te ïa te se ba khlem da kut ka dawai. Shisien ar bnai phi ong leit hospital bit dei. Amo la nong la shem jingeh kin mo. Shaduh shano phi leit hospital? Kata la sha Jowai. La shem jingeh kin mo arsien. Shisien ar bnai da leit mo, ym dei te ban teng teng man ka por mo. Sna leit la tip ka jinglut jingsep ka don hi. To um ïoh rlai tang sha ïa. Direct ICU ba tang. Te plus nata ruh nong kata ka ktar kam biang shuwa rem. Long shu ita ka jingeh te lei ngeit skhem ba kumba U Blei u kyrkhu ïa kine ki lai ngut na phi kong. Te ngeit ba un sa kyrkhu na ngi shakhmat te. Kaei kaei baroh ka jingpynïaid lynti ka dei ka jingba ka jingstad jong U Blei hi. Te ngim lah ban tip lehse lyngba jong kine ngim don ka lawei kaba bha na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi ruh. Te shu shaniah ha u ïa kaei kaba u ai, ïa kaei kaba nong no lada hooid ngi sngew teng teng jingim bri ngi sngew te ba ngi don ta ka jingeh jingjynjar. Or mo. Da ïa ba ngi dang duk te ngi don beit ta ka jingsngew te. Te lei. Te ngi ruh ha ka jingwan jong ngi kam dei eh ban ong ban ngi lah ban wan ai ka spah ka phew lane kane katai. Mo ïoh ïa khmih lynti ïa kata. Te hynrei kaei kaba ngi don ka mynsiem long na ka bynta kine kiba dang rit. Te ngi kwah ban khamtam mo long nong kumno long sngew lyngngoh te bym pat ju sngew te mo lai ngut shisien kha. Te ngi kwah ïa kein ban wan peit te sngewkmen na ka sngi ba ngi la ïoh ban wan peit kein. Te na ka liang ïong saw ngut shipara dei. Na ka mut ar sien kha saw ngut ki khun. Te ym lei lei kane kaei kaei ka baroh mo kane. Ñiar ban shem ha kane ka nong kumno kane ka jylla ka jong ngi. Ñiar ban shem ban ong ba sien kha lai ngut ki khun. Te ka dei kaei kaei kaba U Blei u kyrkhu ïa phi. Wat la da hapdeng ka jingeh, wat la da hapdeng ka jingjynjar long. Ngim dei te ban da long ban sngew ïa kata namar ba kine khamtam ka dei ka jingai ba phylla jong U Blei te ïa phi. Te ban ong ban long ban sngew kumne kumtai long kam ïahap ruh kein. Te ino ba heh nga la klet biang, ino ba heh phi ong. Ino ba heh, i ba ar dei te. Ka mut ba khatduh dei ne. Te tam. Ano? Te kong, shuwa ban kha ïa kine mo hapoh phi dang ar met long phi, ka la phi long kumno phi sngewthuh ba long ba dei twin, hapoh la. Dang duh saw. Kine ki khriw. Shngaiñ ïa sah ne ïa bun dei. Ïa sah kam ne te kam bun kam shngaiñ. Kam shngaiñ. Kam ïoh lok kam shngaiñ ïa. Ang pnar ang ïoh lok. Rem dang kam shngaiñ. Sira. Mynta ka da snem la don kine? Mynnin. Oh, dang shi dap mynnin hi shi snem. Hey. Ani ni. Ani. Ani. Leh. Leh. Sini. Sini. Paman chuk mi ha kamra sanga. Kamba lain ïa da berkat. Ini ba heh, ini ba ar. Ini ba ar berkat. Thiah te em. Bagi thiah ra wa sa lak, wa sa lak. Thiah u dui. Kata ka wi ba la dang u. Dang na um bu ba dang pet. Rin ni bio la. Pastai. Pastai wo. Sini. Nisha te dang kum kine te dang donkam te ba kin ïoh skul mo. Donkam ha. Namar ba ynda ki la heh lei te ki sa kylla jai duh noh te. Ynda ba Blei ki la pynti ïoh tang phah skul mo ma la mo. Shnong. Te. Wala ini ya. Tang junior kumba ngi ju leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Te ngi don hi khyndiat khynsoit te sa shu ai. Kam dei kaba bun. Te lehse kan ïarap ha kano kano ka liang na ka bynta jong phi kein. Shu kan. Kam dei. Kam dei kaba bun khyndiat khynsoit. Dei kami lain dai me ramai. Ka ka kami sama dai. Pi singa em nya. Lau pare ngayo nanti yo. Mui me. Dei chong apa dei. Ma. Apa ma. Lau pa lau pa dei. Lau pa dei. Dei lau pa ma. Bad kti. Athia ni wei dang. Kong, ka lynti kaba jngai ïa ngi. Te ngi hap ban ïa ïaid hi te kumba nga ong ïa phi da jia ba long kumno kumno kine lane jia ba don kano kano ka jing. Kaba phi sngew kulat ka lynti sa shu phone ïa ngi. Ngin ïa pyrshang beit kat kaba lah kaba ngi dang ïa lah kein. Ngam ïa ïeh noh ïa kino kino kiba donkam. Kane baroh kaba ngi ïa pyrshang ban ïaid lynti ka dei ka jingïeit jingsbun jong ki paidbah na ka por sha ka por hi. Te sa dang ïa phone ngin sa dang ïa kynduh ma. Te to, te khublei. Te paralok, katu ka jingïaid lynti ka jong ngi ba mynta ka sngi ka la poi sha kaba kut. Bad kumba phi la ïohi mo kaei ka jingshem jingjynjar jong kane ka longïing. Bad kaei ka jingpang jong ine i khun ba khadduh mo i don ha ka, i don kata ka jingpang shadem. Te ïa i don bad ngi, ïa i support ïa ngi. Bad ngin sa ïashem pat la shem taïew ha kawei pat ka longïing, ha kawei pat ka shnong. Khublei shibun.